Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. देख रहा है। হাওয়া হয়ে গেছে। মানে শিলংয়ের মধ্যে নাই। Uwei u briew uba la tip kyrteng kum u Bah Anil Lyngdoh u la ujor da ka ejahar ha Lumdiengjri Police Station hadien ba ka kali jong u kaba don ïa u registration number ML05Y1884 Maruti Eeco kaba rong lieh kam shym la don shuh ha ka jaka ba pynïeng ha ka por mynmiet. Katkum ka ejahar, u Bah Anil Lyngdoh u la pyntip ba ha ka janmiet jong ka 2 tarik u Nailur 2024, ha ka por kumba 8:30 janmiet eiei, u la sangeh ïa ka kali ha Kolopati bad ha kaba u la pynïeng ïa ka kali hajan ka Community Hall Kolopati. Shuh shuh u la pyntip ba ha ka sngi kaba bud, u driver jong u, u Bah Rudy Muthliang, u la wan ha ka por mynstep, kata ha ka step jong ka 3 tarik u Nailur 2024, ha ka por kumba 9:20 eiei mynstep. Bad u la shem ba ka kali kam don shuh ha ka jaka ba pynïeng, bad la suba ba ka kali ka la shah tuh. Halor kane u Bah Anil Lyngdoh u la kyrpad ïa u ophisar ka Lumdiengjri Police Station ban peit lem halor kane ka jingjia.